Pangaban ai ching slur Siao siao hang ta Pangam pasiao Kajing pulih na kitab uka helan kalenong bakat way kadukon makandai adu bakat ar madu kabaningkong adu bapra tole kemen korang samla ha kajing long samla jong pi bato ai bakat anu jong pi kan pen sungubha ya pi ha kisngi kajing long samla jong pi to yat kat bayalam kadonu jong pi bat kat bayo i ki khmat jong pi henry to teb bana kabanta kini ki baro ublei un satian bishar ya pi toweng no ya kajing kuslai na kajing mot jong pi batok kan ther no ya kajing pang nak kamet jong pi namar kajing long khna bat kajing long samla ki long ki basuda to kan mahro ya lau nong thau ha kisngi kajing long samla jong pi hashua bakisngi basniu kinwan mat kisnem kinang jan haba phin ong ngalangya aiki hashua bakasngi berkajing syai ubnai baki klor kindum matkil o kinwan phai hadien uslam ha kasngi haba kinong ap yeng kin khnyu bat kibaklan kilakdo yeng dong bat kinong teliat kisange namar ba kiya kendiat breu bat kito kibaya pej naki khalki kila berye ki khman bat ya kajing khang shapang surok lakhang haba kajing sawa jong kajing taliat kam jam shu haba breu kendet ha kajing pa jong kasim bat ikithei nong ruai lapen sengap jar kisngeu shap ting ru ya ka ba kenjang bat kijing ma kidon ha kilenti sengkien uding so almon upo sentiu upoj isu kensi yaladi bat kajing ang nuot kaja no namar bau breu lalet syaka yeng shong ne jong u bat kinong yam breu kisang kaleng kisurok hashua ban pen kot yau telai rupa ne ban pen pat ya ka khuri ksiar ne ban lempat yau kiu hashing yar ne ban kedia ya ka syaka ha ka pukri bat bau pom unlej phai syaka khendeu ko bau long man shua bat kamen sim ka lej phai shau blei bala thau ya ka kajing suda jong kajing suda ong uko helen baro kajing suda kaktien jong utrai kajing puli naga gospel bakhoj kat ko mulukas kelenong bakandai kedekhat sau pulai do sau pusan ha kata kapor kat ba ki pai ba kidang lengo ya ki ki bau jisu lale ula ong halaki senran ai bakini ki kitien kin ngam ha ka jingmot jong phi na ba yau khu nu briu en sa it no ha ki kti jong ki briu henry kim pe phang ya kani ka ktien bat labure ya ka naki bakinam su tho ya ka bat kila tieng ban kali ya u shaphang kani ka ktien ka gospel jong utrai